Pat ba baro, da kanila Pynlip ba kandon ka Jingpynlip ya ka boarding electric ha ka sengi sajan, kata ha ka khatnriu terik menta ubnai nadu kapor kandai beje men step, hadu san beje jan mit, habaro ki benta jong ka sor nong po, kumju hai ki wei ki jaka ki bemarjan bat kanong po. Kani kalong kat kum ke Jingpynlip balapha daw Assistant Executive Engineer nong po Rural Distribution Subdivision MEPDCL nong po na kabenta banbu ya kalai pulai KB in commerce circuit breaker. Lakan tui ki pat ba nong shong shnong banyai sha shipor pat ban ai ka jingetre lang bat katanat badai pen. Kublai shibun. Pat ba baro, da kanila Pynlip ba kandon ka Jingpynlip ya ka boarding electric ha ka sengi sajan, kata ha ka khatnriu terik menta ubnai nadu kapor kandai beje men step, hadu san beje jan mit, habaro ki benta jong ka sor nong po, kumju hai ki wei ki jaka ki bemarjan bat kanong po. Kani kalong kat kum ke Jingpynlip balapha daw Assistant Executive Engineer nong po Rural Distribution Subdivision MEPDCL nong po na kabenta banbu ya kalai pulai KB in commerce circuit breaker. Lakan tui ki pat ba nong shong shnong banyai sha shipor pat ban ai ka jingetre lang bat katanat badai pen. Kublai shibun.